Hak kami kawai bakrau bandup sa Jingpule ni kita beningkong jeng isiem kalenong go bakhat pra rekhot arpho hadu balai phundai use mahab ula khot gi pa Israel baro badlum lang ye baro kinong ithul pa jungubal haulum karmel Taiew Elijah lawan hajan gi pai ba baro berloong sakano pinangya artin pedeng artli gi jingmut ki bayap her ladau trai de Blei bod ye u ladau udai ubal to keyboard ye u Henry pai ba kem sham jubab ye u wat shi Ktien hang Taiew Elijah ulaong haki pai ba ngasatang mangahi ngadang sa nang ithul pa jong utrai Henry ginong ithul pa ubal gidon dien saus pa san phongun ai hingi ar taligi masi kertong ban ai kinjit uwei masi kertong na kabantai ladi bat kin ot tukra tukri ya u bat boy u halor kading yam Henry klem ai dingi ei ngaru ngan pen kre euta uwei pat masi kertong pat ngan boy u halor kading yam bat klem ai ding ei nang ta pin khot kerpat ha kerteng Blei jumpi bat ngan khot kerpat ha kerteng trai bat Blei uba jubab dakading uta udai Blei pai baro kilaya jubab kata ka Ktien ka badei tuile jaw laong hai kinong thulo pau bal jen kong mapi wei masi kertong bat pen kre u namar ma phia bun nang ta sa khot kerpat ha kerteng Blei jumpi Henry wat ai ding ei Kumta kilai Shiphew masi kertong bala ai ki bat gila pan kre u nang ta gila khot kerpat ha kerteng ubal hadu nang step hadu steng Sngi ki ong kobal tu jubab ingi Henry shimdon jingkren bat shimdon bajubab bat kilai kanti saudong kata keduan bakila tei tenda steng Sngi weleja ulaken iu ki ong ada pertajam namar udai Blei le seu udang syong perkhan neu dang lej road neu dang lej jinglej neu dang yo thia badai ban dakersiu hang ta kila pertha kham jam bat kila od yala di kumbadai kurkom jungki de ki wai lam bat kisum hadu banda tuit dakasnam hakamet jungki bat kala palat shiteng Sngi idang keren ramia hadu kapor jong kajing terwa ya ujingknya Henry omdan bati omdan bajubab omdan baperta tikum caw le jaw ong hakipai ba baro ale shajan jonga hakipai baro kelayawan shajan jong u bat ulashna panban ya keduan utrai kablasha pentua le jaw la shim khat artli ki mau kat kum gajing bun jong ki jaj ki khonu jakob hau ba ka Ktien utrai kalawan ka ong Israel kan long ka kerteng jong pi badai kita ki mau ula cei keduan haka kerteng turai bad ulati ka kharai saudong keduan ka bahe kat ban ngem ar sentheu usembai nang caw ula bu renti ye kiding yam bad ula od tukra tukri masi kertong ula bu ye u halor kading yam bad ula ong pendap sau lagi kikiu da ka nang ta sathe eka halor ka jing terwa thang bana halor kading yam nang caw la ong le kumju sa sisien bat kila le biang sa sisien nang taw laong le shu sa sisien bat kila le kumju ha kasien ka balai bat ka kala toy saudong kaduan bat ka caga kharai ru kala dap shon da ka bat ha ka por ka jingterwa yau jingknya le jan nang thulo pa lawan hajan bor laong atrai ko Blei u Abraham u Isak bat u Israel Aben jem mentah ka Sngi ba melong u Blei ha Israel bat bangalong usya krijong me bat bangalale yakini ki baro daga Ktien jong me tu jubab enga kotrai tu jubab enga bau ne upat undup jeb ba mami kotrai me de Blei ba mami la kreng biang ki do nut jongki mar kom ta ka ding jong utrai kalawan her bat kala bam do jing terwa thang ya ki ding yam ki mau yau khandeu bat kala Jylliew lut wat ya ka ka badon ha ka kharai bagi pai ba baro kli ia kata kila dem krop bat kila ong
utrai udah Blei, utrai udah Blei. Ktien Jong utrai. Kasama kan riu tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami, tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami. Ngaong utrai, melong utrai jonga. Tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami. Kito gi budget gi wei pat ki Blei, ki fan bon nyala ke jing kuslai, ngate nganom yo benca ke jing kenya senam jengki, lemne ngan kerene kerteng jengki. Tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami. Ko try melong kanong kanti bat ka baha jonga, mehi me bat ya ka baha jonga. Ngayai bu ya utrai ka mat jonga, bat hau kaliang kamon jonga ngana sya penki. Tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami. Men pen i hangai kalenti ka jing em, ka jing pura ka jing kemen ha kamat jong me, bat ha kamon jong me ka jing sok si junong. Tu sumare nga Blei, namar ngawan ri ami. Ka Jingpule na gospel bakot kat kong Matthews, kalenong ngabasan kadukot kat niyo hadu bakat kendai. Uji sul ang halaki sunran wat tarai pengalawan man penjo pendam ye ki an man iki nong itu lepa. Ngamuan man penjo pendam ye ki Henry ban penbiang janai ye ki. Ngai thu shisha happy hadu baka beneng bat ka kendau kinja no wat iwe idakrin. Ne ipnget jong idakrin. Inom ja na ka an. Dan endala pendap baro. Namar kata jaruba penkeng wat ye kawai ka berit na kini ki hukum bat uhikai ki wei banle kumju. Enyew ye u barit tam ha ka hima beneng. Henry jar bako ngo eki bat ubahikai ki enyew ye u bakrau ha ka hima beneng. Ke gospel jong utrai.